Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertong yamon langka United Democratic Party pat ke Hill State People's Democratic Party kabahapo ke lama jong ke Regional Democratic Alliance ubat Robert June karjarin ulam mi nala yeng hakapor kandai beje minster harengkat bat la ikurim ikong iba meri lingdo na benta ban pendem ya ke jinya tap vote menta ka sngi ke khat kandai tari uyayong arajar arpusau hamal thau pada polling station kemudian South West Khasi Hills. Banaka liang jonga akan ikan tim tang ada la ya ban pendep la ka jonga hok bada ka jonga kamram ya ban tep ya kabut ka ba kodor ka jonga bat ngadon ya ta ka jingkmi lenti ba akan ka por komta ki paj ba no snong ba id jonga selong parliamentary constituency kinemi sakhamat ya ka ban le tep ya ka bot ka jongki da ka jingkerben bada ka jingkmi lenti ba kin tep nam ta ka lawai ka ba pernai nam ta ka jingeda ya ka ri ka je menru buat ka jala ka jongi nam ta ban benep sa ya ki riti ki dustur ki snap ki bakar pang bat kumju uru da ka jingtmu ya ka ban kentiu ya ka ri bat ya ka jala ka jongi haki liang barok na kentu ya ki paj ba no song snong jong ka shalong parliamentary constituency ya ka ba phinya mi setem ban lek ban padan kam hok ya ka hok ya ka ba ka riti penyek kam jong ka ri india kal IFP lek chakmat ban ya tep ya kabut ka baka kodor ka jongki hot ni yo i hakine ki ndiet kenta ba ki nong song slong kila ya mi sir rehem ban ya tep ya kabut ka jongki para kami lenti ba kani ka jige jit ka bata wan ra ya sibut ba ki jing bha ki jing mentoi ya ka jala ka jongi rok koi